Ka Dorbar Shnong Jakrem lyngba u Bah Pascal Wahlang ka pyntip sha baroh ki paidbah ba kawei ka longkmie ba la tymmen kaba kyrteng ka Kong Jait Kharlyngdoh kaba na shnong Jakrem, South West Khasi Hills District, ka la jah na ïing naduh ka 4 tarik u Naitung 2026 ha ka por kumba 3 baje janmiet. Ha ka por ba ka jah, ka Kong Jait Kharlyngdoh ka phong jaiñ bad ka tap moh da ka jaiñ kyrshah. Namar kata, ka Dorbar Shnong Jakrem ka kyrpad ïa baroh ki paidbah ba lada don kiba ïohi ne lap ïa kane ka longkmie, sngewbha ban pyntip kloi katba lah sha ki Rangbah Shnong Jakrem ne phone ha kine ki nombar harum 8787741202, 8830702958, 93605946. Ka jingïarap jong phi ki paidbah kan long ka jingkyrkhu kaba khraw eh ban pynsuk ïa ka ïing ka sem bad ban lap noh ïa ka Kong Jait Kharlyngdoh. Nga u Myntri jong ka shnong Jakrem, Bah Pascal Wahlang, nga kwah ban pyntip paidbah ba ka Kong Jait K. Lyngdoh kaba la 76 snem ka rta, kaba na ka shnong Jakrem, ka la jah naduh ka 4 tarik bnai ba 7 2026 ha ka por 6 baje janmiet bad ka khlem wan phai ïing shuh haduh mynta. Ha ka por ba ka jah, ka la tap moh da ka jaiñ kyrshah bad ka phong ruh ïa ki juti shiliang da kawei ka rong bad shiliang da kawei ka rong. Kumta ngi buh ïa kane ka jingkyrpad, lada don ba ïohi ne lap haduh ne lap, sngewbha ban pyntip ïa ngi ka shnong lyngba kine ki nambar phone harum.